ai ngồi yêu play namar kanega por ngiyo banwan lang kumni kum kiriu dekot hakanega yeng ke bakoj ke bakentang ban mane lang yêu play ban simenta naganega sakramen ke jing kwai trai apdiang sing bah kanega por yai Pastor Dr. S. Hayong, Pastor P. Wardri, ki teman besan jong ke balang, ki rang ba balang, bat ya pi ki prabangai, ki balong ki riu dekot jong ke balang, lembat ki prabangai, ki balong ki riu dekot, na ki wai di ki balang, ki bajuan ban ya sok bat ngi ha jing syakri, ndrai ki empat don kerteng balang. Ti ke sakramen kajing kawau trai, kalong kabau trai Jisu ulabu bad ulah hukum yang ngi kum kebalang bangide ban bam yang kenega sakramen katno sin tat hadu kajing wan arsin kajong u tikum kebalang ngi kongu ya ka hukum Jesus Christ ban ngi bam yang kenega sakramen na kapor syakapor tang bahagan ni kamit ke Good Friday kanega sakramen kalong kaba kham karpang kaba ngiyo sisin sisnem namar ba ngi kan mau karpang o ya kajing sya sitom bat kajing sya ya pu Jisu na kabenta jongi we pi we swa pengen sedang tongen dua trai ngi don ha ka yeng ka jome ngidon hang ne ban mane pendon borom yeme ban yashim benta nagane ka sakramen ka jing kawau trai ban kan mau iet kan mau borom ya ka ke ba melale na ka benta jongi ar hajar snem tam man shwa ngi IT yangi ya kene ka por ya ki program baro ban ngi pen kentang ha ka kerteng ka jomeu Jisu kerkhu ya kene ka por kerkhu ya ki program kerkhu ya ki benta baro ban yangi we pi we kerteng Jisu ngidwai amen tongin lang yai piteng ban syakri lang yo blay ngirwai ke bah nyau pewai ki badang bat ko jingruai berim cispa prabu pra hadin geni jingruai nga sing bah ban khot yi temen basan di SPD sing bah ban yalam yangi ha ke bah pule na tinu blay bat ban duai de ajing penim bapla ajing penim baskem kalat ban im kum kani Om don bala ban syam jing jeliu ke jing i hakane ki yeslei om don menang ban batai lai tang ke jing start blai barok itu ki dekot ke bab nyau ke wei ke jing ruai Kalat panim ko
tilaga jing im tengkai ru ken mi jing habun hajar na jing yap kor jong jing penim Shua min pai shublay jing duai ngan pen sngau ka tukan gi benta na ka tin gi jong blay laban syam na ki arli gi benta gospel kat komunionis lana bakhat nyau ka tukan gi dekan bandaka kitab Isaya pasan fulai ka tukan gi dekan tin gi jong blay ka ong kumni nga duai na ka benta jongki ngam duai na ka benta ka perthei Nrai nak benta gitu ke pemilai hanga, na bagi long ki jong mi, kini ki ke baro ke jonga, kilong ki jong meru, bat ki ke ru ke jong mi, kilong ki jong ngaru. Ti la pendon burom yang ngahaki, tingam don syuk hagani ke pertai, nrai kini ki don hakada ke pertai, ngati ngan sawan hami ku kepa bakhui, turi pen em ki. Haga kerteng jomi ya ki pamila ai hanga bakin ya long shitli kumbangi ngilong tin nak banta jongki ngapen kentang yaldi bakiru kin ya long ki balayo pen kentang khu daga jing sisya lemni ngam kerpat tang nak banta kanihi henrei na kamta gitaru ki bangej hanga da kaktin jongki baki baro kenyalong shitli kum mami kupahanga ngaru hami bakiru kenyalong shitli ni bakata perthai kenyo ngeng balapha mami yanga diu jisu li thuaki ngangalong tau kupu jong kejing em jaru bawan hanga unam tengan bat jaru bangej hanga unam sliang lanu lanuru shisha ulaba ya kijing kuslai jongi ulakit ya kijing ngausi jongi penban ngila nyau ya u bela penmong bela syok dau blai bela penjenjal hanri la penmong ya uni namar kijing rengkang jongi la penwan ya u namar kijing le bom hok jongi
Kejing pensitom kejing suk jongi kalalong halor jongu. Bada kejing nyam senam jongu lapen kia yangi. Ngi barok kumkir langbrot ngila sakma ngila paino away sekala kelenti. Ti utrayu labu halor jongu ya kejing bumhong jongi barok. Ublen kerku ya kini kentien la puli bat pensengau nega ketien ke bakhu ke jongu. Tu ngile lang sublai ha kejing duai. Au blai badukpa ujongi ubahabneng. Ublai bakhu ublai badam de kejing isnai. Melong trai ban melong blai ujongi. Ubla bu bej bu renti ya kejing im kejongi iwei piwei. Ban melong blai ubla pha lau jong khun ba marwei batang marwei uji sukres. Wan ban syayam halor keding pna. Namar jonga bat namar jongi ki briu ki bopom ki briu ki bejat ber ki briu ki belarem. Hoja blai bin de namar kejing syayap ka jomi bengilong kumni ke mengilong. Ngilong ki briu ki belai lut bengilong ki briu ki bengila ban yo kumni ya ban kiu kumni par sai sien ka yeng bekentang ka jomi. Ban yo ban syakri yame. Ngisngongu ablai lengbangan ka sengi ka bakrau ka sengi ka bekentang. Kabangi kum ki bangai akeleng satlak ka pertai. Ngiyo ablai ka ban pen kentang khuj ka sengi. Ka sengi Good Friday kabangi kum ki bangai ngikan mau ya kejing syayap ka jomi halo ka ding pna. Hoy blai bi ila yo ya kejing syakri ke pher ba pher hagan ka sengi ko try. Bat kum ka balang ro ablai kum ki khot ngila yo ablai ya kejing syakri ya ka sengi ko try. Ya ka ban kan mau buram ko try. Ya kini kejing syayap kejing mehalor kejing pna. Pemila syak namar ki pom kejing kembal duai ko try. Hoy blai bi kejing syayap kejing kalong pemila syak namar jonga ban namar jongi ki briu ki barem ki briu ki bajan ki briu ki bomlang ye rem rei ablai bi ngi ngech kham ko try abi don na kani ka yeng ka kentang ka jong me kum ni ko try ngi sngo ko try ka lam blai ka jame ngi ma di ka jing don rangkat ka jame ka jingim ka jongi ba kham tam me ablai kum ka ni ka jan miet ka ba kentang ngi don hajan jong ka miet ka ba kentang kelebu akhamat jongi ko try. Kalau kami kebam labu ingi, yok pu belong bentah jong kemet, bar ka khuri ke belong ka senam ka jome. Blai bi ja mangingin ne simentah ke kapor ka bentah. Ya gini ke bentah jong kemet bar ka senam ka jome. To ya rab ablai ha bangla sim berbuar ke blai. Bangikan mau ko try. Ya ka met bar ka senam ka jome. Ka be melasya halor ka diang pena. Namar kata ablai ha bangi sim ya gini ke bentah. To ya rab ablai bangin yet shua ya ladi ko try. Simet kumno blengin simenta yang ini kibenta ke juga men ke jame hab ngilong ki briu ki betlat ngilong ki briu ki bopop ki badam namar kata tu pen khuj nongkong yang hab yangi bangin long ki Vietnam ko try ban simenta ki bakin don na ka men baka men sim ke jungi namar kata blai bi yang ni ko puar ka bamta kum ki banget ni don kum ni to yarap ingi blai bingila ban ngau thu sai kedal hab ngi don nang ni jan juga mi ke bekentang ka jme ngin ngau thu ablai bam lawan shana ka perthai nam ta jungi ko try ki briu ki bom lang ye rum ba bangin simentai ki try blai bi rap ingi blai bakin yo jakah ki do nut ko jungi ko try bangin nang men penthamai la ka jong ka jing im nang ni syakmat ko try ba miu jisu medan na ka jing im ko jungi iwei piwei ba da wei ki pen ba ki wei ki khmi kani i ka jing im ka jongi yo jisu ha ka jing im ka jungi ko try ba blai ba ka por ka pamtan ya rab ablai ujong syakri pesur ban ai kan ka benta ka bakrau ban samap deng jungi ba ka jing pnia kan ka benta ka bakrau kan ka sakramen ka jing khoi try bendap dum sim khu jumi berhangiru ablai ginong serai bini sim tam bini samlam ya kan ka khuri ba ka ya kan kupu ba ka khuri badi rab ru ingi kum kit khat jing ka balang ngin sim menta ngin shani ami ai ba ka jing koi ka jing khia ru ko try kanang dorang kat ban ngi lembah ki por baro jong ka jing im ka jingi ngi duai ro ko try ri rap ingi iwei puai kum ka balang habingi don kum ni ko try ngi don ka jing ramen sim ka bakrau ben pelak ngi kat nil jong pai lang badan ka yeng ka jami to penlong shitli ko try yang ngi kum ki khun ka jami kum la penlong shitli la ka jong ki senran begin don ka jing yang long shitli ka jing i jami
hak jing syakri yemi walagi man ke jing tenju ke jing im jongki haba uji su na pleng jongki ula leit no yarap ro inge blai kum kapalang bengi ma de ke jing tenju ke jing im ko jingin penlong sitli ngi wenang la braya seprang hak jing syakri ke jing yemi rongkat ablai bagi bapang ki bestam ki beduk ki rangli ki khun ke jong kapalang bagi wei pat ki bomla ko try ya kapan wan sa ke yeng ke jemi bani simenta kumni ke mengilaan si ben kumbangi simenta ke yeng ke jemi longkat bat ki pendap do mun sim ko jemi haki wei pi wei keburam ke jung yasme ko try bediang yeng jing tuai ke jungi to da mahbru ki pop ki palan misyam ke jing im ke jungi ki tuai ngi pan kini baro haka kerteng ke jung Jisu menta si bom juga ru amen. Toyo don ke jing pemana. Tementang ini yo ka jing pengkentang ini jing aingu. Tinga kau di pastor Pi Warjeri semua ban pengkentang ke jing aingu. Ban kerpat yang ini mengin semua man yang. Tungi duai. Kukpa jungi bahap beneng ubelai bedap de kejing iet be kejing isnai. Sahisin wan man aingu ime nama kejing darengkat kejong mai lambat ngi. Lingba juga digesngi baru kawai kabalung kesngi kebakrau kesngi kabakentang kesngi kabangi kenmau burom ya kejing syayap kejong mai halor keding pna ya kaban siu spa kaban penim yang kinong pop kibajat kibarem ban ngi aingu apa yeme atrai bi memela pelna apa jengi kumni sesisian pat kom ke kipara riu dukat jong kabalang mengin yo kaban ye kiu lang sesisian ni kapor mengin yo atrai kaban shim banta ni kemiet kabakentang kabalpun kre ni kapor na ni ukpu bat kuri kibayeng na kabenta kamet bat kesnam kejong me ya kabalpun wet ya kabalpun mi na kabenta ya kaban sakhu ji pop kijongi bangi da doai atrai ji subi min sne kaban yarap ingi iwei bi iwei mengila ai kaban yit irade mengloy kaban sup bat me kena mengin long ki babit ya kaban shim banta na kini kidak ki bakentang isne kaban dan kat belu jong syakri pastor man pendep ya kini kecing kini kekam ke bakentang hari kepor kerku pendap i de kebor kejong mensem ujong me kenang bagi ai baru ke mengin pendep kini kepor kan long de kecing alam kejong mensem ujong me isne kaban kerku ru atrai ye ni kecing ai kejong i kebengin lano syakam kejong me doi isne kaban kerku ban penkentang ni ki kanang basya kenu kekam kebalangkan pentrei kan long ki baroi lai pau henriu pau bat sis pa sya ba onang la ai kaban penyak ceprang man telun ki kam jong kebalang isne kaban kerku ingi iwei pi iwei ki no syakani kejing ai kejong me yarap ingi atrai ingin nang la ai kaban ai kulut syakam kejong me pat kerku ki kam ki kti kejong iru atrai mangin nang la banyu amat kejing kerku kejong me pat yarap ingi kam tam ingin nang la ban ai ti le de met bat man sem na kaban taban syakri me kisngi ki por baru jong kejing em kejong i sngau able kejing duai jokhat kerpat kejong i ag kerteng uji sungi duai amen. Yeshua pengen yo bani simenta naga nega sakramen ngin yo snyo shua naga ketien ke jong blai bada shua kata ngin yeruai lang ke jong ruai ke ba nyu feu ar aspa iwe namar nong pop layap mami namar nong pop hakal bari melasha jing yap basitom meladem yela ke kli in ruai barok lai gitu dekat ke jing ruai ke ba nyu feu ar Shajing yapashitam me
shadonun bom la kelana kapong kanu krauki pop meju mam kanu lada ken yakin kakam kia kapop jonga meki jenggut kalvari trai kadai ba ngan yo jing em yaki pom ngam la ban sham ka jing ram ru long kam kia yaki lum ka per tei ba wan jing mam ei to mi men ta to pelan men sim jongan balas lem la shong ha jing dum ban yo i jing shai ba ba Kabenta nagaktiin ka jong play bangnya puson lang sipor. Tapi don Bible pilaban page Steve Paul syaki kalatia. Lai lenong ka dekat kat lai bat ka bakat sao. Lai lenong ka dekat ka bakat lai. Ukris ulasius pa yangi nagajing tim ka hukum da ka ba la pelong yu u ka jingtim na ka benta jongi namar la tho long bala tim ya wei baro ubasdin hauding ukris ulasius pa yangi na ka jingtim ka hukum da ka bala pelong yu u ka jingtim na ka benta jongi namar la tho long bala tim ya wei baro ubasdin ha ka ding kajingkeli kalong balai baki Roman ki penyap yau Jisu da kabasa narpna bat kim penyap yau Jisu da kiwei pat ki rukom kadau kalong banakaliang jong ki Roman karukom ka baki penyap ya ki riu sniu leni ki riu runar kalong da kabasdin halor jong kading pna Hanrei na kaliang jong ka ktien ublay pat, katu kabenta ka bangapuli mentan, kaya tu yangi bala penyap yau Jisu, da kabasdin halor ka ding pna, om da kanu kerukom, kalong kenang baun sius pa yangi. Na kajing tim ka hukum, na balat ho long balatim, yau wei pa wei baro ubalasdin ha kading kabanang kong kaman hakane ka benta katkum gani ka dekhot kalong ukris usius pa yangi na kajing tim ka hukum ublay usdang ban ai ya ka hukum yau adam bat ya ke im ha ka per eden barok katangi ya kan mau ya kata bat kata ka hukum kalong ba kim bit kim day ban bam nau so jong ka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu Genesis arlenong ka dekhot ka bakan nyo ka hukum ka wan lem bat ki jingker khu ya ki bako ngo ya ka Deuteronomy arpe pralenong ka dekhot ka banengkong u adam bat ke im kat bakidang kongo ya ka hukum ka jong play ki matang ki jingker khu sudah hakane ka per eden kahukum kawanru lembat ki jingtim ya kita ki bam kongo ya ka Deuteronomy arpu pralenong ka dekhot ka bakatsan habau adam bat ke im kim ko ngu ya ka hukum ka jongblai kawan ka jingtim Genesis
lai lenong ka yatho shai ka ne ka jing tim bat na ka ne ka jing tim ka wan ka jing janjar ha ka ne ka perthei bat hangi ki breu baro ka jing tim ka mut ka bor ka bapha ha ki breu ban wan ka jing sniu ka jing jot ha ka ne ka perthei ka ne ka jing im bat ka jing jot hadin ka ne ka jing im ka bamut ki breu ki bahap ha ka jing tim ki nom yo ya ka jing im bom jukut kin hab ban lech dujok ka wei ka bangi dei ban snyau thu ki pra bangai ki pra ru khon ka hukum ka don tang ka wei ka hukum tang ba don bon ki sertap ha ka ne ka hukum ka jong blai ki don ki hukum ki bayade bat ka jinglong jing im ba ba ka ba ki ong tinong wei moral law ki don ki hukum ki bayade bat ki niam ki rukom ki don ki hukum ki bayade hapdeng jongi bat ublai ke ka kamram jongi ki don ki hukum ki bayade hapdeng jongi para breu kumno ka jingyade jongi bat ke ka kamram jongi hapdeng para breu ki don ki banget ki bajit ki ki hukum ki ba ki dei ban kongo hanrei ki kentai pat ban kongo ya ki hukum ublei ki ba ki perkhat ki long ki ba bat ki bakta ya kamon jongki lada ki banget kim kongo lut ya ki hukum ublei kawan ka jingtim namar ka ktien ublei kalatia lai shipheu ko ong long balatim ya wei po wei ubam yaine haki ki baro ya ki balatho haka kitab ka hukum ya ka ban le ya ki lene ban ko ngo ya ki lene ban pentrei kam ya ki na bau bleu kwa ya ki banget bat ya baro ki breu bakin ko ngulut ya baro ki hukum jong u ki ju ki badang bat ya keniam tenrai jong ki keniam Judaism ki don ki kol kini ki kol ki bami haka perthei na do mensua hadu menta bat ki don ki kenhun ki bahikai ba ki breu ki de ban bat rakhi ya ki niam ki rukom kum ka sabaton ka jing ot share ka jing khwai niam ki babon jat ki badon haka testament ka berim ki ong khnang ban pen ksan yangi hakmat ublai bat bangin yo jing penim kita ki de ki jing hikai ki babakla ki bayat keleng menta ki don ki kol wat hakane ka jela jongi ki bahikai kata ki ban ya ka sabaton ki ong lada ngim rakhe ke sabaton nginom yo jing penim ladam ot share ladam rakhe ki wei ki jing rakhe niam jong ke jing khawai kat ba ka ktenu blai lada pipule rom lai arpeu ban arpo pra ka dekot ka ong naba kumta na ki jingle ka hukum on om penksan ya ka wei ka do hakmat jongu on om penksan ka wei ru ka do hakmat jongu kat ba kini ki ju ki breu ki nong yalam niam ki ju lene ki nong yalam jong ki kol bat ki don ki kenhun ki bat tang kita ki niam ki rukom ki bayadai bat ka niam ka rukom tenrei kim bat pat ya ka hukum ka bayadai bat ka jinglong jingim babha ya ki hukum ki bayadai hapdeng jongi bat ublai ya ki hukum ki bayadai hapdeng para breu nang ta ka ktien ublai lengi pule kalatia lai lenong ka khot khat wei ka ong susu kumni te ba on om penksan yano ru da ka hukum hakmat ublai ka pau sna naba ubahok unim da ka jinget kata kamut hakmat ublai ki breu kinom ksan namar ba ki bat ya ka hukum ya ki hukum hanrei ki breu kin ksan ladangin ksan hakawai kesngi hakmat jomblei kadai namar bangila ngej how Jesus Christ bat ngila pediang yu hakado not jongi bat ngila ngej ya ka jingsha kenya jongu na ka banta jongi tangba ki breu kidei ban kongo ngidei ban kongo ya ki hukum ki jomblei ki baula bu hakane ka ktin ka jongu khnang banginom le pop yu bat khnang banginom le pop para breu badru habangi kongu ya ki hukum ublai kandon ka jing bet
ke jing renti ha ka long briu man briu ha ka jingim ha ka ne ka perthei kan don ka jing bahat ha ka jingim ki briu bat ka jing song suk ha ka ne ka perthei ha yeng phi ki mi ki pa phi ai hukum ye ki khon la dam don ka hukum ka mut ka yeng kan rum ha ka snong hang ne don ki hukum jong ka snong bat la de ki briu kim ko ngo ka rum ka snong ka thau kam don ka jing song suk bat u blei u bui ki hukum na ka benta ka jing bha ka jing miat jong hi bat kham tam ha ka jing dei bat u bangin yo ban le kat kum ka hukum ka jong u ka ban yalam yang i ya ka syakata ka jing im ka bom jukut ka kedeu yang i ya ka jing im bom jukut ka ktien u blei le dangi pule sithiu jacob alnong ka khot sipeu ko ong namar jaru ban sumar biang ya ke hukum barok kewe. Henry un jentut tang hau iwe. Ula jelong u barem no naka naki barok. Pila daki ju lene ki kal, lene kino ki kenhun. Ki la ban bat rakhe ya ki hukum ki bayadai bat kinyam ki rukom. Henry ki pen khen pat ya ki hukum ki bayadai baka jinglong jingim babha. Lene ki bayadai bat ublei bat ki para breu kamut ki la rem bat ki don hapo ka jingtim ong ka ktien ublei bat ru le ki breu ki bat ko ngo khandai pheu khandai ki hukum hanrei le ki pen khen no tang ka wei ru ong ka ktien ublei ki la rem lut wat ye kata ki ba ki bat namar ba ki la rem lut bat kin hap hi hapo ka jingtim kumta pra bengej pra rut khot kalong ka ba bah yangi ki briu ban yo like im ka ba bah yangi ki briu ban yo like im badai na kata ka dau ka bible ka ong on pen ksan yano ru hakmat ublei da ka hukum lene da ki jingle jong ki hukum namar balai namar ngila ban biang hakawai ka hukum ngibat kat bah hakawai pat nginom bat ki briu ki biang hakiwai ki hukum Nrai kimbat ye kiwe. Ki briu, ki batlot, ki baduna. Ki briu, kin penkhen ye ki hukum ki jong blei. Kimla ban biang, kimla ban janai. Nakata kadau, u blei, u thau ye ka jing penim, day tang da ka jing ngej. Ngej hau jisu, ngej ha ka jing syak kenya jong u. Om hakini ki hukum. But, pi namar ba, lada ki haba penkhen ye ki we ki hukum kabamut la penkhen ye ki baro bat haba penkhen ye ki hukum ki breu ki hap hapo ka jingtim bat kin kilong ki bala rem hakmat jong blei bat kin du ya ka jingim ka babom jukut kumta de ban don manur ki ban pelaj yengi ki breu ki batlot ki baduna ki breu ki bamla nalade Kektien ublei ke yathu yangi ujisu ushim ya kabenta ngi aingo yo blei ba ujisu ublong blei bupura breu bupura ushim ya kane kabenta ban pelaj yangi ki breu na kane ka jingtim jong ka hukum bad ula sius pa yangi ong ka bible na ka jingtim ka hukum da ka ba pelong yo u ka jingtim na kabenta jongi kektien sius pa kamut ban thit pat Menchua kapor mendai kadon ke jingyedi ke jingyethit ye kimrau kadon ke yeu mrau bat kini kimrau lawan ra ha ka yeu te ki briu ki bariu spa ki thit ye kini kimrau le se bakin pendon kam ye ledi lene baki i ye ki kin pelaj pat ye ki nda kila thit ye ki kita kilong kimrau banda kila dep thit ye ki le de ki pelaj ye ki kila long lai lo kim long mrau su hangno namala don mano ba siuspa bathit na kabenta jongki haswa bau adam bat ki im kin le pop kimlong kimrau hanoru hanrai haba ki le pop yo blei kilong kimrau jong kapop naba ki dehi dalade yalade sha u soitan bat sha kapop ublei ong wan le pop nrai ki le pop kabamut ki dehi ki kuah heban long mrau hau soitan bat kapop bat kene ka jinglong mrau ha kapop ka hiar pateng hangi ka hiar pateng ha ka pateng ka banangwan
tat haduk ke jengwan asin ke jong Jesus Christ bat baro kibreu kilong kimrau jong kapop namar bangilong kimrau kapop ngile pop yo blai bat habang ngile pop yo blai ke hukum ke ong ngala khang ye phi banom le pop hanrei phim ko ngu yanga namar ka ta dau phi long hapo ke jingtim ujisu ukongu ya barok ki hukum bat umju penken ke wairu ke hukum ublay namarba umju le pop bat ujisu don ke pop ong ke tien ublay umju penken ke hukum don pop umju le pop de namar ke tegadaw de tang mo ubala ban siuspa yangi lene ban pelat yangi na ke jingtim jong kene ke hukum kabaar pat hakani ka dekot ngiyoi kamat long balatim uwe baro ubasdin ha uding upol usim yakani ka bentan ke kitab Deuteronomy arpu welanong pilaban puli siyeng arpu ar ka dekot bat arpu lai katkum ki ju haka anyu Moses ru kim ju sa anarpna ya ki breu ki bale pop kapop kabade ban yap lada ki penkenya ku hukum lana ki le ki kam sniu ki kam runar hanrei barabor ki len temmau ya ki breu ki ba penkenya ku hukum lana ki riu sniu ki riu runar naga takadaw haba ki yo kem ya to ka we ka breu ka ba klim ki nong yalam niam ki ju ki walam ho jisu ki ong ilap bakala penkenya ku hukum katkum ku hukum Moses de ban len temmau ya ka ten reu jisu ong lada don mano na pedang jongpi ki bom don pop ai utaun sedang swa ban len temmau kabamut kata kade ka rukom jong ki ju aba ki pensitom ya ki breu ki ba pen khenya ko hukum bat ki bale ki kam sniu ki kam beman haba ki to ki ba sha len temmau ki la yam ka rukom ki ju ki sdin pat halor ka din kadau kalong ban penle ranya ki kabaar pat ban long ke jeng hikai yau pai ba bakim de ban mlen ban pen khenyi ki hukum lane ban le iki kam sniu ki kam runa hadien bakila i ya kamet katto kat ne por ki simpat ya kamet bat kitep ya ka hakaju kesngi balai kitep ya ka hakaju kesngi namar ba ka don ka jing tim how to breu basdin bat khnang ba ka jingtim kan om pentngit ya ka ri barok ka we hab ban tep no yo to breu ha ka to ka sngi kata ka dei ka jingai ka jingle jong ki ju yau jisu om sem la len them mau hanrei la sanar pna yu namar ba hab shu hapo ka kti jong ki ju hanrei hab no ha ka kti jong ki roman ki ba pensitom ya ki breu da ka basa nar pna yau jisuru om semla penyap sua bat hadin kata sa narpna henrei la sa narpna yu kadba udang im ujisu ubalasdin halor ke ding pna la pelong ke jingtim yu kata la tim yau jisu bat usha penyap yau jisu om na kadau jong u shimet om na kabenta jong u hanrei na kadau jonga jongi na kabenta jonga jongi bat jong keperthei barok namarba usim halade ya ka jingtim ke hukum ke batim ya ki breu habaki le pop yo blai bat ya ki para breu uji sulong ke jingtim na kabenta jongi ki breu kenang baun pelajengi na ka jingtim menta bat hakane ka jingim habawan ka jingtim hakane ka jingim kawantang ka jing sniu ka jingjot ka jingduk bat ka jing sha job ha ka jingim bat u pelajengi na kane ka jingtim kenang bangin dap ngin biang bat ngin long ki ba job ha ka jingim Kristan jongi but un pelaj ro yangi na ka jingtim ondang ila lek no na ka ne ka perthei
Kenang bangin long ki balaksan hakmat ublay. Bat bangin yo ya ka jingim bom jukut. Namar balada ki breu ki yap rengkat bat ka jingtim. Kelempat yo ka jing pelait nau Jisu. Daga bati kena kinom yo kin syak penrem haublay bat kinom yo bandrung habneng. Ki sipai Roman. Habakila simti yo Jisu. Hadin kejing bishar bat kejing penrem jong Pilat kabakadu. Habalarai penrem yo Pilat katkum kejing dawa jong kinong yalam niam kiju bat upai ba ban sanar penayu upilat ula sempat yo Jisu badu IT hakisipai Roman. Kisipai ki barunar bat kila sempat yo kila pensitom yo bat kila yalam yo ban sanar pena haulom Kalbari. Kisah nar pernah yau Jisu ong kekti nublay hakapor lai beje seki setai bat hakapor jongi seni kamut kendai beje menstep bat kejingdum kedon hakakendeu nadu kapor henriu beje ong kekti nublay hadu kapor kendai beje kata kamut kejingdum kedon nadu kapor khatar beje stengsengi hadu kapor lai beje bat lasdin yau Jisu halor keding pena kumban riu kenta ai. Perkat ki prarud khot kamdei ke besuk ban sdin. Nalor bala sitom la pang lepa. Nalor bala terkong kemet latngan. Ten riu kenta lasdin yau Jisu. Bat hakapor kendai riu beji. Bat hakapor kendai beji ngamut banong. Hakapor jongki setai. Kamut hakapor lai beje u Jisu ukren kawai kekti nu pertau ong kokpa hakakti jome nga IT yela kejong ka mensim kabemut u klat u dekut mensim no hakapor lai beje janmit bat katkum gerukom jong kiju lade ban pen hierno yo Jisu na keding pena bat la sop spanyu balatep no yu bat udon hakajing tep bat aingo yo blay pat ba u Jisu ulami pat ha kasngi kebalai kasngi utrai lene kasngi blay kata ka sonde ka bangin serki lesisngi ha ka bangan penkut namar ba u Jisu ula siuspa lene ula pelaj yangi na ka jingtim jong ko hukum yaki beriu baro kumta ladangila kela kabemut sisa. Ladangila pediang yu hakado nujung. Bat ngila pediang yu ya kejingsa kenya jong u na kabenta jongi. Hakado nujongi. Bat ladangi syania lut hau na kabenta kejing penim. Omban syania haka hukum bat haka jingle jong ku hukum. Ngin lai na kejing tim. Ngidai ban le ikini kilai teli. Kelah kebamut sisa, pediang yu ya kejing syak kenya haka donut, bat syania lut ya kejing penim hau om hawai pan, bat dei haka takapor, bat ngin yo ya kejing light, par na kejing tim, bat hadin kene kejing im, ngin tikna ban yo ya kejing im kababom jukut. Halor kene kemit ki pramenget ki prarud khot, uniu kupu bala pengkrek hapedeng jongi. Uyeng ya kemet u Jisu kemet balak penkeng barok serenyeng haba ki sipai Roman ki sempat da ke borba jongki kene kemet kelak keng ong ke Bible bat neu kupu yeng ya kemet ke balak keng bat kene ke kuri ke yeng ya ke senam u Jisu ke senam ke bemi na ke klik ke jongu haba ki penpong ya ke pan sengiat siak ki siak ki baek kum ki prek bat ki da pengam ha ka dok klik kami ke senam bat kum juruk halor haulom Kalbari kisah ikini ki kti ki kejat da kinar kami ke senam na ki kti na ki kejat bat kidung ya kene ke krung da usum kami ke senam bat ke na ke krung bat kene ke khuri ka yeng ya kata ka benta kumta ki prarud khot habangin sim benta kene ke sakramen habangin sim yau neu kupu bat bam yu bat habangin sim ya kene ke kuri bat di ya ka ngi dei ban kan mau kerpang
hakane ga Good Friday ba u Jisu u IT yalade yakane ka met ya ka snam ka bumut ka jingim hi na ka benta jongi wei pi wei kenang boun pelat yangi na ka jingtim ka hukum pat nama ka takadaw kane ka peni ya ka jingit ba ka jong u Jisu Kris yangi iwei pi wei ya ka bangim la suban siudor da ka eru nrai ka badon kam yangi kalong tang bangin yai iju bad bangin yai syakriyu bad bangin pensio baha bad le ya ka mon ka jong u tobleun kerku ya kani ka benta na ka ktien ka jong u ka bangiyo ban puson hakani ka por ublay na ka benta ka burom jong u amen. Dongin nirwai da kabashong kabachispa prapuwai arteli gitu gidukot kadot kawa badap dasna nirwai da kabashong Siang baha bani yang lang ini ro ini puli lang ya kene karukom jing khla jing ke apostol kapich ka bakra nganget hau blai pa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus ukun datang marwai jongu utrai jongi balapun dau mensim bakut
Ubalakana ke Mary Thay Sakti Ubalasha Shitom Hau Pontius Pilon Lasa Narpnayu Ulahir Shakiriu Yap Ulamipat Nakibayam Ha Kasngi Kubalai Ulakiu Shabaneng Bad Ulashong Hakakti Kamon Ublay Kwa Badan Borbaro Nanta Unwan Ban Bishar Yakibayim Bad Kibayam Ngangait Hau Munsim Bakut Aranshi Pertei Kajing Islok Kiri Khoi Kajing Ma Pagamen Bat Kajing Im Bom Jukut Siang Bahaban Ya Syong Toshua Bangin Ya Shimanta Naganeka Sakramen Tongin Yit Yeladi Kumbong Gaktin Play Nangkong Korin Karwe Arhupra Ai bau beriu ke beriu kin yit yeladi hadin kata to ai bakin bam nau ne ukpu bat kin di na ke kuri bat ngin yit yeladi halor gitu ki benta ki bangalak dap keren menne hatu ngila kela ke bemut sisa nem bat ke jingede jongi bat ublai ke biang nem bat ke jingede jongi para beriu ru ke biang nem bat ngin duai yakini ki benta ban ngidon kam ban map nau blai haga jingim jongi ladang ila pensiu siu bat kunjuru ban kut jingmut haga ban im bat lei ke mon ke jongu to ngin duai kopa jongi ubah beneng haga ne ke por janmit haga ne ke yeng ke bekoi ke bekentang ke jome ngidon lang kun kirir khot nakabenta ban mani ban pendon borom yeme khamtam gani gade gesngi ke bekerpang ke bengiyo ban shimenta nagane ke sakramen hagane gesngi ke jingkan mau ya ke jingsha sitom ke jingsha yap jome nakabenta jongi bat kawai kadau atrai mewan shagani ke perthai bat mesha sitom mesha yap nakabenta jongi kalong ban pelaj yengi nakajingtim jong ke hukum namarngi baro ngilong kinong pop ngilale pop yeme haka jingim ke jongi badha bangile pop yeme ngi penkhen ye ke hukum bat ke hukum ke tim yengi enroi haka ne ke por atrai mikloi ban shim ye ke benta ban ai tilut ban pelaj yengi na ke jingtim mano ki bakloi ban pediang ye ke ni kin yo ye ke jing pelaj na ke jingtim jong ke hukum kumta haka ne ke por shwa bangin bam yo ne ukpu bat di ke ni ke kuri meong yengi bengin yit yeledi hatu ngila kala ke bemut sisa nem kenang bengin lain na ke jing tim jong ke hukum hatu ke jing yedei jongi ban mi ke biang nem hatu ke jing yedei jongi para beriu ke biang nem trai leda kam biang yedei ban pen biang ye kata daga jingkut jingmut ban ngiduai hakane ke por lem yau ne ukpu bolong ke dak jong ke met yakani ke khuri ke bolong ke dak jong ke snam ke jome bat hakum kani kapor arhajar senem tam mensua ya kemet jomela penkhen daga jing sempat ya ka bat ya kani kemet jomena do kle kti ki kejat bat ke kerung la penmi ya kesna bat kani mela IT ya kemet mela IT ya kesnam ke bai me IT ke jingimi naga benta jongi wei pi wei ba me i jingi bat me kwa bangin light naga jing tim jong ko hukum hakane ke perthai kat bangidang im bangin nong ki badap ki biang ki besuk ki kemen bat ki job haka jingim bat endang ila lait na ka perthai ro bangin lait na ka jingtim khnam bangin yo ka jing pen ksan na me bat ye ka jingim bom jukut kar khu yo ne kpu bat ye ka ne ka khuri hoi ki long ki dak ba shabar andrai habangi bam ngin bam da ka jing snyo thu da ka jing snyo mo ye ka ba mele na ka banta jongi bat rangkat bat ka jing ko jingmut ke bathmai ban i yeme bat ban im ban le ke mon ke jame kor khu trai ke ne ukpu ke ne ke khuri kor khu yang i wei pi wei habangi simenta na ke ne ke sakramen ke borom ni ai shame ke teng jisu ngi duai amen Hakamit shwa bon sanar pna yo jisu haka kamra ka bahaneng ula shim yo ne ukpu baru ai mu hau play pa jongu
badu ong iki senran hadin bola ke dia ong iki senran jong to sim to bam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jong phi jisu ong to le ikni keban kan mau yanga ngasim yo ne ku daga jingko ngo ya ka ktin blai bat ngai ulong kadak jong kemet kebau jisu pen khain na kebenta jonga hadin kata kaktin blai ko ong jisu sim ya kuri badu ai ngo biang hau blai pa jongu badu ai kisnran wong to sim tu di kani kalong kasnam jonga kebala penmi na kebenta jongpi wong to le kani keban kan mau yanga ngarung akongo ikaktin blai ngasim ikani kuri daga bangai bakalong kadak jong kasnam kabau jisu penmi na kebenta ban saik ban penkhoi ya kipop jonga jisu ong to sim hitobam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jongpi to le yakani yakaban kan mau yanga jisu ong to sim hitobam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jongpi to le yakani yakaban kan mau yanga jisu ong to sim hitobam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jongpi to le yakani keban kan mau yanga jisu ong to sim hitobam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jongpi to le yakani yakaban kan mau yanga jisu ong to sim hitobam uni ulong kemet jonga belapan khain na kebenta jongpi to le yakani yakaban kan mau yanga jisu ong to sim hitodi kani kalong kesnam jonga kebala penmi na kebenta jongpi jisu ong to sim hitodi kani kalong kesnam jonga kebala penmi na kebenta jongpi to le yakani yakaban kan mau yanga jisu ong to sim hitodi jisu ong to sim hitodi kani kalong kesnam jonga kebala penmi
nak benta jong pi tu le ya kani ke ban kan mau ya nga uji su ong to sim pitodi kani kelong kesnam jonga kebala peni nak benta jong pi tu le ya kani ya ke ban kan mau ya nga Jisu ong to sim pitodi kene kelong kesnam jonga kepala peni nak kebenta jongpi tole kene ya keban kan mau ya nga ti kene ke sakramen ke jing khawal trai kelong ru nak kebenta jongpi barok ki badan hagane ke por ki riu dekat bat ki temen besan kin sam yokpu ya ke kuri bat ki pastor ke badan lang kene ke por bat tongin sim da ke mensim jong ke jing siongo ke bau Jisu le yangi bat ya kini ki kuri siang bahaban bat haladi banda filami na kene ke jing seng ban bu ha ke jaka ke balapan krek sabah Tokat badang yasam yokpu bad ya kuri ni ruai da basong rapway spa nyoku price spa proposal ar spa ar aspa nyokun rio Janding na jong mitrai babaim kayai tu jing mabyu nong po paswai na lumka pria itu adikna
Prabhusau. Karam jong na bushe
arspaar.
sepak nyop kendai. Dang don na pedeng kiriu dekot iba empat yok benta na kene ke sakramen lembau ne kupu bat ke kuri lada don ki bakum kita ki empat yok benta sembah pen i ne kebarakti toy adang don to ngangai ngila yo bentalang baro lembau ni kupu bat kene ke kuri hakane ke sakramen ke bamenta tenga kerpa di membesan doktor blue card membesan bi konwir semahaban tab biang ya kene kami
Ngai ko blay kinong isimanta baro hagani kajing iseng. Bat ngai ko blay yakitu kibadon keti ban penbit penbiang yakani ke sakramen. Bat yakiway di kijing don kam. Tito blay un kerku yapi kerpang bat yangi ruiway piway. Habangin mi nagani kajing sakri yu. Kamtam habangi yo banta nagani ke sakramen. Ngin yang penuai no yakani kajing sakri lang yo blay lembah kini kajing yo benta naga sakramen ngin ruai lang ke bah cispa prapun riu. Hadien kini kajing ruai ngin sio baha ban ya ong lang kajing dua utrai ban ngakot i pastor Dr. S Hayong sio baha ban ai kajing kerku penuai. Namar kepop jonga belayap uji su menba uwan ha kajing i na boneng seperti kumtu barok itu gidekot baca sepak prapun riu. Namar kapop jonga layap uji su'e men bauan hakajingi napuneng syapurte kahukum ukendem kahokalayo karam jongi lajur lasat pamikas namukun uji sulayam dakomuhaulu nompopkan sat kasna latunyaku jongu rasul hajing yap tingkuna kajing yap hikaya upan basya buneng pun kiuban yo kajing pemyam haba udem kakli uyap yap liyangi laplikala jingka lakat lashem kaja kari. Tuangin ni ong lang kajing dua utrai. Ko pa jongi ubah beneng long bakhoy kerteng jome wan ke hima jome long gamon jome hak deu ubah beneng. Tu ai ngi menta jimbam jongi bahla kesngi ma broengi kerengkang jongi kembang ngerungi ma biki balas newengi tuat ilam ini sekejing pensyoru drai semar ngi nak besneu na ba jome long ke hima kebor bar keburum ru ala kata amen. Bawai no jong ni kajing slok kajing ablay ai bangin mi nang ner kat bagi jingir ko jong me tada ai ru kajing ai berab biang jong Jesus Christ bawa try kajing ba jong blay kupa kajing slok kajing pentengen bagi jong syajbar kajing umen sem bakhoi kabar kini beralai hawe blay kini syong sarang kat bangi we pai we kini ni sar ke balang lembaga rungi keleng sodong pertai nado benta basa arta bunjukun amen.